Shai bathymmai ha ki dohnud jong ngi. Ko Kynrad, to pha ha ngi ïa ka jingshai jong u Mynsiem jong me. Long ba la kyrkhu ma me U Tynrai jong ka jingshai, baroh ki jingthaw ki nguh ki dem ïa me. Ko Kynrad, to pha ha ngi ïa ka jingshai jong u Mynsiem jong me. Da ka jingmihpat u Khun jong me, la pyndap ïa ka pyrthei da ka jingshai. Lyngba ka jingai jong u Mynsiem jong me, to ka jingshai jong me kan pha lang ha ka balang. Ko Kynrad, to pha ha ngi ïa ka jingshai jong u Mynsiem jong me. Da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid jong me, ki synran ki la kynmaw kyndiang ïa ka jinghikai U Jisu. Theh sei ïa u Mynsiem jong me ha ka balang, ba kan bat triang ïa kata ka jinghikai. Ko Kynrad, to pha ha ngi ïa ka jingshai jong u Mynsiem jong me. Ko jingshai jong ki jaitbynriew, to tyngshaiñ ha kito kiba don ha ka jingdum. To plie ïa ki dohnud jong ki ba kin lah ban pdiang ïa me U Blei ba shisha. Ko Kynrad, to pha ha ngi ïa ka jingshai jong u Mynsiem jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ïa ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ka jingduwai pynkut. To ngin duwai. Ko Blei, me uba la pynïaid ïa ka jingim jong ngi da ka jingstad bad ka jingïeit, to weng, to kyndat noh ïa ngi na kiei kiei kiba pynjot ïa ngi, bad to ai ha ngi tang ïa kiei kiei kiba myntoi bad pynbha ïa ngi, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Mynta ngin shim ka jingrwai Mass ka nambar 338. Sngewbha ïeng. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ïai wai ïai kynduh ïa U Trai. Ka kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa Maria u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khun. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Bad ngin nang duwai ruh na ka bynta ka Middle East. Mynne mynstep 2 baje Iran la pynter ïa ki missile bad ki la attack ïa ka Israel. Bad ngi lah ban tip ka la long ka jingstang jong kawei pat ka thma bha. Te ngi donkam ban duwai jur ba kane ka tension kaba don ha ka Middle East kan hiar noh da ka bor jong U Khrist. Ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei ba kane ka jingpynkhreh na ka bynta ka thma ba lai kan ym urlong satia da ka bor jong U Khrist. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh ki briew kiba kyrpad ïa ka jingduwai, don bun kiba kyrpad Man ka sngi ngi wanrah ïa ki baroh sha kane ka Ïukharist bakhuid ba kin nang ïoh ka jingaiei na kane ka Ïukharist bakhuid. Don kiba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi, don kiba pang kiba thiah ha ki hospital ha ïing, don ruh ki briew kiba jingjynjar, sngew jingjynjar ha bun ki jaka. Ngi wanrah ïa ki ruh sha U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid ba ngin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu lem bad ka jingisynei ka jong u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi. To ngin sa ngeit shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki let jong ngi baroh. Ka jingmihpat jong U Khrist ka kot ka wer ïa ngi iwei pa iwei, katkum ka jingpule kaba ngin sa ïohsngew mynta ka sngi, sha ka jingkylla kaba mut. Lada ngim kylla kaba mut, ngim long ki Khristan. Lada ngim ïa map markylliang, ngim don ka jingaiei jong ka jingmihpat jong U Khrist. Ha kane ka por ngin nang duwai na ka bynta kane ka ar bynta, ba ïa lade shimet ngin kylla kaba mut na ka jinglong barim jong ngi, na ka jinglong jong ka pop. Baroh ma ngi kiba don hangne ngi long ki nongpop. Ngi leh shi leh bun jait ki pop man ka sngi. Bad ngi ïadom, ngi ïabitar, ngi bunud, ngi atnud pyrshah ïa kiwei. Lehse na ka bynta bun bun snem ngim ju kren, ngim ju ïasuk bad ki briew. Na ka bynta ki daw barit baria ngi dang pynnad pyrshah ïa kiwei. Ngim ju kren bha bad ki hynmen ki para, ngim ju kren bha ha la ki jong ki lok bad ki khun ki kti. Kin nang kyrpad ïa U Jisu ban ai ha ngi ka jingaiei lem bad kane ka Ïukharist bakhuid ban sdang thymmai da kaba ïehnoh ka jinglong jong ka pop baroh kawei. Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi da ka bor jong ka jingmihpat, khamtam eh ïa ka jingkwah jong ngi ban map, ban ïasuk, ban kylla kaba mut. Nga pynlam ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, bad da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. 345. Isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom. Duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Duwai na ka bynta ka ri India katba ka dang pynkhreh na ka bynta ka general election. Na ka bynta baroh 543 tylli ki constituency na kaban mih ïa ki nongmihkhmat. Ngi duwai na ka bynta ki Khristan baroh ha ri India ba kin long kiba skhem ha ka jingngeit. Ngi duwai na ka bynta ka Middle East, Israel, Iran, ïa ki ri America, England baroh, ki Russia, China, ba kin dup burom ïa ka mon U Blei, ka saiñdur U Blei, ba kin nang ïit ïa ka jingsuk bad kin nang ïa burom markylliang. Ko Blei, to ai ba ki paid jong me kin rsa kmen barabor ha ka jinglong samla jong ka Mynsiem ba la pynthymmai biang. Ba kito kiba kmen mynta ha ka burom ba la pynthymmai jong ka jinglong khun tieng, kin nang ap kmie lynti ïa ka sngi ka jingmihpat da kaba kyrmen ïa ka jingkmen kaban wan shisha. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule ba nyngkong, ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi u Petrus u la ong ha ki paidbah, U Blei jong u Abraham, U Blei jong u Isaak, bad U Blei u Jakob, uta U Blei jong ki kpa tymmen jong phi, u la pyndon burom ïa u shakri jong u, u Jisu, ïa uba phi la aiti bad phi la kyntait beiñ ha khmat u Pilatus, mynba u la rai ban pyllait noh ïa u. Hynrei phi la kyntait ïa u bakhuid bad u bahok, bad phi la kyrpad ban pyllait noh ïa phi ïa u nongpynïap briew, bad phi la pynïap ïa u nongseng ka jingim, ïa uba U Blei u la pynmihpat na ki baïap. Ngi long ki sakhi ïa kane. Te mynta, ko para, nga tip ba phi la leh ïa kane da ka jingbymtip, kumba la leh ki nongïalam jong phi ruh. Hynrei ïa kaei kaba U Blei u la pynbna lypa da ka shyntur jong ki nongïathuhlypa jong u baroh, ba u Khrist jong u u dei ban shah shitom, u la pynurlong ïa ka. To kylla kaba mut namar kata, bad to wan phai, khnang ba yn dup ñiad noh ïa ki pop jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka nombar 677. 677. Ei ban ai jingkren ïa ngi, tang ma me marwei ko Trai. Ai tieng ïa nga Baba. jong nga nang ïai kyrkhu ïa U Trai Kynrad. Hei ban ai jingkren ïa ngi, tang ba me marwei ko Trai. Ka jingpule ba ar, ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid. Ko khun ba ïeit jong nga, nga thoh ïa kine kiei kiei ha phi ba phin ym leh pop. Hynrei lada uno uno u leh pop, ngi don u nongïasaid ha khmat U Kpa, U Jisu Khrist uba hok. Bad ma u u long ka jingsngewkuna na ka bynta ki pop jong ngi, bad ym dei tang ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ki pop jong ka pyrthei baroh kawei ruh. Bad da kane ngi lah ban pynskhem ba ngi ithuh ïa u lada ngi rakhe ïa ka hukum jong u. Uta uba ong, nga ithuh ïa u, hynrei ym kohnguh ïa ki hukum jong u, u long uba lamler, bad da ka jingshisha kan don ha u. Hynrei jar uba sumar ïa ki ktien jong u, ha uta da shisha ïa ka jingïeit ïa U Blei la pynjanai. Ka ktien jong U Trai. Sngewbha ïeng. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ko Trai Jisu, to batai ha ngi ïa ka jingthoh pynrem dohnud katba me kren ha ngi. Alleluia, alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ki arngut ki synran ki la ïathuh ïa kaba la jia ha lynti sha Emmaus. Bad kumno ki la ithuh ïa u Jisu ha ka jingkdiah u buh. Katba ki dang ïakren shaphang kine kiei kiei, u Jisu hi u la ïeng hapdeng jong ki, bad u la ong ha ki, ka jingsuk ha phi. Hynrei ki la kyndit, bad ki la sheptieng. Bad ki la tharai ba ki la ïohi ïa ka snam ïap. Te u la ong ha ki, balei phi ïakulmar jingmut? Bad balei ki wan kine ki jingartatien ha ki dohnud jong phi? Peit ïa ki kti bad ki kjat jong nga. Bad tip ba dei ma nga hi keiñ. To wad ïa nga bad to ithuh shai, naba ka snam ïap kam don doh don shyieng, kumba phi lah ban ïohi ba nga nga don. Bad ynda u ong ïa kane, u la pyni ha ki ïa la ki kti bad ki kjat. La katta kim pat sngew lah ngeit namar ka jingkmen bad ki dang lyngngoh. Te u la ong ha ki, phi don ei ei hangne ban bam? Ki la ai ha u shi dkhot ka dohkha sang. Te u la shim ïa ka, bad u la bam ha khmat jong ki. Nangta u la ong ha ki, kine ki long ki ktien jong nga, ïa kiba nga la kren ha phi mynba nga dang don bad phi, ba ïa baroh kaba la thoh shaphang jong nga ha ka aiñ u Moses, ha ki nongïathuhlypa bad ha ki Salm, dei ban pynurlong. Nangta u la plie kdar ïa ki jingmut jong ki ban shemphang ïa ki jingthoh, bad u la ong ha ki, kumne la thoh ba u Khrist u dei ban shah shitom bad ban mihpat na ki baïap ha ka sngi kaba lai. Bad ha ka kyrteng jong u dei ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut bad ka jingmap ïa ki pop ha ki jaitbynriew baroh tang na Jerusalem. Phi long ki sakhi ïa kine kiei kiei. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi don ha kane ka aïom Paska bad man ki sngi U Trai bad man ki sngi paia. Ngi dang ïohsngew bad puson halor ka jingjia bapher bapher jong ka jingmihpat jong U Khrist ha ka jingim jong ki briew. Bad lada ngi peit ïa kine ki por jong ki jingpule, ngim shym lah ban ïohi U Jisu u pynpaw ïa lade ha kino kino ki briew, laitnoh ïa ki apostol jong u bad ki synran jong u. U Jisu um shym la pynithuh ïa lade sha kino kino ki briew, laitnoh kiba long ki synran jong u. Namar U Jisu u kwah ka khubor ka dei ban pyrïang lyngba ka jingïohmad jong ki apostol bad ki synran. Bad na ki dei ban poi sha baroh ki briew ha satlak ka pyrthei. Na kata ka daw U Jisu u wan biang biang ha ki apostol. Katba U Jisu u tip ki apostol ki don ka jingartatien halor ka jingmihpat, u wan biang sha ki ban pynshai shuh shuh kaei ka jingïapher jong ka jingmihpat kaba ki ïohmad na ki briew na U Blei. Namar balei? Haba U Jisu u la mihpat na ki baïap, ki apostol ki la ngeit ka metïap jong U Jisu kam don shuh ha ka jingtep. Bad ki la ïohsngew ruh na bun ngut ki briew kiba ong, hana ki la ïohi bad ki la ïakynduh ïa U Jisu ba la mihpat. Wat kata ruh kim shym la tip kaei ka jinglong jong U Jisu. Bad kaei kaba ngi dei ban sngewthuh, khamtam eh ha ka CCC jong ka Balang Katholik, jinghikai niam jong ka Balang Katholik naduh 645 ter ter haduh 649 bad 50, ka kren halor ka jingmihpat jong U Khrist. Bad hangta ka la ong, ka jingmihpat jong U Jisu Khrist kam shym mut u la wan phai sha ka jingim ha ka pyrthei. U Jisu um shym la mihpat sha ka jinglong jong ka pyrthei. Jesus did not rise again to earthly life. Pynban U Jisu u la mihpat, kaba mut u la mihpat na ka jinglong briew jong u. U Jisu u la mihpat na ka jingïap, na ka jingïap um shym la wan sha ka jingim bad ki briew ha ka pyrthei kumba ma ngi ngi im, hynrei u la mihpat sha ka jinglong jong U Blei sa shisien, bad u la jop ïa ka pyrthei, bad u la jop ïa ka por. Ka jingmihpat U Jisu Khrist ka long kane. Balei ngi ong kumne, balei ka hikai kumne? Namar don ha katkum ka jingbatai ha ka gospel ngi ïakynduh lai ngut ki briew kaba batai ha ka gospel ba la im biang. Lazarus, ka khun jong u Jairus, bad u khun jong kynthei, ri kynthei ha Nain. Kine laingut ki la ïoh jingim biang, ki la long ïap kumba ïap Jisu, hynrei ki la ïoh jingim biang, ki la wan phai biang sha ka jingim. Ki la wan phai shaei? Ynda ki la ïoh jingim, u khun jong ka ri kynthei Nain u la wan phai sha ka ïing lajong, sha ka kmie lajong. Ka khun jong u Jairus, ynda ka la im biang, ka la im biang bad ka la sah ryngkat bad u Jairus bad ka kmie jong ka, bad hapdeng kita ki marjan marpa. Ha kajuh ka dur, haba u Lasarus u la ïoh jingim biang, u la im bad ka Maria bad Martha ha Bethany bad ka elaka jong ka Bethany. Bad ym don jingïapher ei ei ha kata ka jingwan phai jingim. U la bam kumba bam, u la trei kumba u la trei, u la kren kumba la kren, bad ynda la dap ka por jong u, lehse ha ka jinglong tymmen, u la ïap biang. Hynrei kaei ka jingïapher u Jisu haba u la mihpat na ki jingïap, ka long um shym la wan phai biang sha kajuh ka jinglong kumba mynshuwa. Na kata ka daw ki apostol ki don jingngeit ban pdiang pura ïa u Jisu ba la mihpat na kiba ïap, namar ki pyrkhat lehse u long snai ïap, ghost. Lehse ka ghost jong u Jisu ka la wan, namar kata ka long ka jingsngewthuh jong ki briew ha kata ka por kaba ki im. Ki don ki jingtieng ïa ki ghost, kumba don ma ngi ruh ngi don ki jingtieng palat ïa ki ghost, ïa ki snai ïap. Bad ngi don bun jait ki jingngeit bieit. Ki briew ha kata ka por ruh ki don jingngeit bieit kumba don ma ngi. Lehse ngi pyrkhat ynda la ïap briew kin wan biang shi biang ha ki ïing jong ngi haduh ban da hun ïa ka mynsiem jong u. Te ngi don bun jait ki jingtieng. Kine baroh ki long jingtieng, hynrei kim dei ki jingshisha. Te hangne u Jisu u ong, balei phi sheptieng? Balei phi artatien? Ngam dei shuh ghost, ngam dei shuh snai ïap. Hynrei ka don ka jingïapher ha u Jisu. Namar u Jisu u la wan phai biang sha ka jingim, um dei ban sahkut ha ka pyrthei. U Jisu u la mihpat na ka jingïap ban leit phai sha u Kpa. Namar mano ba pynmihpat ïa u Jisu, ba dei u Kpa u la pynmihpat. Mano ba la phai ïa u Jisu, ba dei u Kpa u la phai ïa u sha kane ka pyrthei. Bad mynta u dei u Kpa u la pynmihpat ïa u, namar u mut ban rah biang ïa u sha bneng. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ka jingmihpat jong u Jisu Khrist ka long ïapher na kano kano ka jingim kaba ki briew kiba ïap ki ïoh ha kane ka pyrthei. Haba nga ïap, lada ka bor Jisu, lada nga lah ban im biang, ngi ong kane ka long miracle, kane ka long ka kam phylla. Haba u Lasarus u la mihpat na kiba ïap, baroh ki briew ki ong kane ka long ka kam phylla. Haba ka khun Jairus ka la ïoh jingim biang, ki briew baroh ki ong ngim ju ïohmad mynno mynno ruh kum kane ka jingjia, bad kane ka long kaba phylla. Haba u khun jong ka ri kynthei Nain ba u la ïoh jingim biang, baroh ki briew ki sngew lyngngoh, ki ong une u long u briew, une u long prophet. Namar tang ma u lah ban pynmihpat kumne. Hynrei haba u Jisu u la mihpat, ym dei ka kam phylla, kane ka long palat ïa ka kam phylla. Kane ka long ka jingshisha, ym na kano kano ka bor jong ka pyrthei, ym dei na kano kano ka jingleh jadu jongno jongno, hynrei da ka bor jong U Blei hi u Jisu u la mihpat. Te na kata ka daw u Jisu haba u la wan sha ki apostol, kim shym lah ban ïohmad ïa u Jisu kumba ki la ïohmad mynshuwa. Namar u Jisu u wan da ka met ba don burom, glorified body. Mano ba la pyndon burom ïa ka met jong u, ka dei ka bor jong U Blei uba don hapoh jong u, bad ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ynda la kha ïa u Jisu da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, u la ïoh jinglong doh jinglong snam. Mynta ynda u la ïap, u la mihpat biang da ka bor jong U Blei U Kpa. U la wan phai biang sha ka jingim, hynrei ym dei ban sahkut ha kane ka pyrthei kumba long ma ngi. Te na kata ka daw u Jisu u ong, balei phi tieng, peit, wanrah ïa kano kano ka jingbam, ngan pyni ïa phi nga lah ban bam. Kaba mut, ïa u Jisu ba la mihpat na kiba ïap, u lah ban bam, u lah ban die, u lah ban kren, hynrei u don ka jingïapher ha ka met jong u. Namar um shym mut ban sahkut hangne ha kata ka jinglong met jong u. Namar u Jisu la wan phai sha ka jinglong U Blei nyngkong. U la wan phai sha ka jinglong U Blei nyngkong. Na kata ka daw, haba ki briew ki ong, u Jisu u long uwei na ki prophet, ym dei shuh U Blei, ym dei shuh u Khun U Blei, ngi hap ban sngewthuh, ki prophet baroh kiba ngi tip ha kane ka pyrthei, la kha ïa ki ha kane ka pyrthei. Ïa ki prophet, ki la ïoh bor, kumba ïoh bor ma ngi. Tang ka jingim, na ka kmie ki kpa, U Blei u la ai jingim. Hynrei ym don iwei ruh i prophet, iba la kha ha kane ka pyrthei, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Lait noh u Jisu marwei. Lait noh u Jisu marwei, ym don kino kino ki prophet ha ka pyrthei, ba la kha da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Lehse ngi lah ban mutdur, don bun ki briew ba hikai. Lehse ïa ki Islam, ki hikai Muhammad u long uwei u prophet. Bad ki ong u Muhammad u long uba la wan hadien u Jisu. Wat ïa ita, kata ka jinghikai ruh ngi dei ban sngewthuh, khlem shym la kha da U Mynsiem Bakhuid. U la wan da ka bor jong ki briew, ym dei da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Hynrei u Jisu pat, u la wan da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid na bneng. Na bneng. Bad u la shim ïa ka jinglong doh briew, hynrei u long U Blei shisha. Hynrei baroh ki prophet, phi lah ban shim kino kino ki prophet ba don ha ki ktien U Blei. Lehse Isaiah, nongïathuhlypa, lehse Jeremiah, u Elijah, nongïathuhlypa, baroh la kha da ka kmie, kumba la kha ïa ngi, bad ki la ïoh pdiang U Mynsiem Bakhuid hadien. Ym dei ban ïoh jinglong lyngdoh, khlem shym la ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ma ngi baroh kiba shong hangne, lada kylli ïa phi, naduh mynno phi la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phin sa ong, ynda ka kmie ka la kha ïa nga, ngam pat don U Mynsiem Bakhuid. Hynrei, haba nga la ïoh pdiang baptisma, dei ha kata ka sngi, nga la ïoh pdiang U Mynsiem Bakhuid. Haduh kata ka por, ngi don jingim, jingim ba la ai da U Blei, bad ka jingim kaba ngi la share bad ki kmie ki kpa, da ka snam, bad ka met baroh kawei. Hynrei U Mynsiem Bakhuid ngi la ïoh, ha ka sngi jong ka baptisma. Hynrei u Jisu pat, U Mynsiem Bakhuid la don lypa ha u, lyngba ka jingwan. Na kata ka daw u Jisu u la ïapher na baroh ki prophet jong ka pyrthei. Ngim lah ban pynïanujor ïa u Jisu bad ki prophet. Ngi dei ban kyntait kata ka jinghikai kynriang baroh, haba ki briew ki pyrshang ban pynsngewthuh ïa ngi, ban pynduna ïa ka jinglong U Blei jong u Jisu. U Jisu u long U Blei ba shisha, ym dei prophet, ym dei uwei na ki prophet. Na kata ka daw haba u Jisu u la kylli ruh ïa ki apostol ha ka Kaisaria Philippi, u kylli, phi ong kumno, nga long uei? Bad ki apostol ki ong don kiba ong prophet. U Jisu u ong kata ka jingong jong ki kam dei ba dei. Namar phi dei ban ïoh ka jingshai, bad u Petrus u la ong, me long u Khun U Blei. Me long u Khun U Blei, me long u Khun ba im jong U Blei. Bad u Jisu u ong kata ka long kaba dei. Kane ka dei ka. Lehse don ki briew ki ong ha ka Baibl baroh kawei u Jisu um shym la ong nga long u Khun U Blei. Hynrei haba u Petrus u la jubab, me long u Khun U Blei, u Khun jong U Blei ba im, u Jisu um shym la kyrngah khlieh, u Jisu um shym la kyntait bad ong, phi ïa kaba phi kren ka long bakla. U Jisu u ong, phi kren ïa kaba dei, bad ym dei ki briew kiba pynshai ïa phi, hynrei U Mynsiem Bakhuid. Ym dei ka doh, ym dei ka snam ba pynshai ïa phi, hynrei U Mynsiem Bakhuid. Kane ka kren shai kdar, u Jisu u long U Blei shisha. Te mynta ha kane ka por don bun ki jait ki briew ba pyrshang ban pynhiar dor ïa u Jisu da kaba ong u long prophet. Em, ngim lah ban pynïanujor ïa u Jisu bad no bad no ha kane ka pyrthei. Ym don iwei pat u briew ba lah ban ïasyriem bad u Jisu ha kano kano ka dur jong ka jinglong U Blei jong u. Ngi dei ban sngewthuh shai kdar ïa ngi. Te na kata ka daw ngim lah ban pynïanujor ba ïa u Jisu bad kino kino ki blei. Lehse ha bun ki niam ki don ki blei. Don bun jait ki blei ki ai kyrteng bapher bapher. Ngan ym kwah ban jer kyrteng ïa kino kino ki blei jong kino kino ki niam. Hynrei phi dei ban sngewthuh, haba ngi tih jylliew ïa ka jinglong jong kita ki blei baroh, kaei kaba ngi poi, la kai ïa ki da kino kino ki briew. Kim shym la wan kumba wan U Jisu ha kane ka pyrthei. Phi lah ban shim kino kino ki niam. Namar ha ka ri India jong ngi, ngi don ki niam ba khlaiñ tam ka dei Hindu. Phi peit ïa baroh ki blei jong ki niam Hindu, ym don iwei u blei ruh na pdeng jong ki la ka kumba la ka U Jisu. Ym don iwei u blei ruh na pdeng jong ki ba la ïap kumba ïap Jisu. Lehse ki la ïap, hynrei ym don iwei u blei ruh na pdeng jong ki ba la mihpat kumba la mihpat U Jisu. Te kumno kein ngi lah ban pynïanujor ïa bad ïa U Jisu bad kino kino ki blei? Ngim lah satia. Namar lada ngi pyrshang ban leh, ngi kyntait ïa U Jisu. Lada ngi kren kai bad no bad no halor kane ka pang, ho U Blei jong ngi U Jisu ïasyriem bad u blei jong phi, phi leh pop. Phi leh pop, namar balei? Phi pynhiar dor ïa U Jisu. Phi pynhiar kyrdan ïa U Jisu. Phi pyrshang ban kren tad burom ïa U Jisu. Lada ngi kren tad burom ïa U Jisu, kata ka long ka jingkren beiñ Blei. Jingkren beiñ Blei. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi kiba ngeit, ngi dei ban sngewthuh, U Jisu jong ngi u long ïapher shispah sha haba ïanujor bad kino kino ki blei jong kane ka pyrthei haba ki briew ki shu thaw. Na ngi lah ban ong ïa baroh ki briew jong kane ka pyrthei ki long ki jingthaw da ki briew na ki por sha ki por katkum ka jingdonkam jong ngi. Lada ngi puson shaphang ka jingim jong ngi naduh mynshuwa, shuwa ba ngin dup tip ïa U Jisu, ki kpa tymmen jong ngi ki la thaw bun ki briew. Bun blei. Ki kpa tymmen jong ngi ki la thaw bun blei. Ki donkam ïa kita ki blei, lehse ban pynïar ryntih ïa ki briew ha ka ban tieng burom U Blei, te ki la jer kyrteng kino kino ki maw, ki jer kyrteng kino kino ki dieng, ki jer kyrteng kino kino ki lum, bad ki ong balei kane ka lum blei. Bad ngi la ngeit. Ym dei ma ngi ba la ngeit, ïa ki kpa tymmen jong ngi ngi la ngeit. Hynrei naduh ka por ba wan U Jisu, kita ki jinghikai baroh ki la jah. Kita ki jinghikai baroh ki kylla long kum ka pudiskam kaba ngi ïohsngew na kylleng kylleng. Te na kata ka daw, haba ngi kren shaphang ka jingmihpat jong U Khrist, ngi dei ban sngewthuh, U Jisu u la mihpat bad u la im bad ngi, ha kajuh ka por u im bad U Blei. U Jisu u im bad ngi ha ka jinglong u briew jong u. Na kata ka daw, U Blei u la pynmihpat ïa U Jisu, haba ngi ong u la pynmihpat ïa ka jinglong doh jong u, hynrei u la mihpat pat, ka jinglong doh jong u la kylla. Jinglong doh jong u ka la kylla, bad ngim lah ban control, ngim lah ban buh pud ka sam ïa ka jinglong doh jong U Jisu ha ka por jong ngi ne ha ka jaka. Kano kano ka jaka ngim lah ban buh U Jisu, ngim lah ban pynsakut U Jisu ha kane. Na kata ka daw ha ka phareng ngi ong, U Jisu ba la mihpat na ka jingïap u long beyond space and time. Beyond space and time. U long uba palat ïa ka jaka, bad u long uba palat ïa ka por. Ngim lah ban mutdur U Jisu ha ka por jong ngi, ngim lah ban mutdur U Jisu ha kano kano ka jaka kaba ngi lah ban mutdur. Namar U Jisu u shong halor kiei kiei baroh. Kane ka dei ka jingmut jong ka jingmihpat jong U Khrist. Na kata ka daw, U Jisu u la ong ïa ki apostol, ale, ale wan peit, phi wan ban wad ïa nga. Phi lah ban ïohi kajuh ka jinglong. Phi lah ban ïohi ïa ki dak ki shin baroh kaba nga la shah ha ka por ba nga shah shitom. Phi lah ban ïohi ïa ka met jong nga, hynrei nga long ïapher. Bad ngam don jingmut ban sah hangne. Na kata ka daw, haba ka Maria Magdalena ka la ïakynduh ïa U Jisu, bad ka la piam ïa U Jisu, ka la ksoh ïa U Jisu, bad U Jisu u ong, ko Maria, phim lah ban pynsakut ïa nga hangne. Namar nga long palat ïa kine kiei kiei baroh kaba phi lah ban mutdur. Phim lah ban shu pynsakut ïa nga ha kane ka pyrthei namar nga dei ban kiew sha bneng. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingsngewthuh kaba ngi dei ban don. Ngim lah ban pynïanujor ïa U Jisu bad kino kino ki briew ha kane ka pyrthei. Ngim lah ban pynïanujor ïa U Jisu bad kino kino ki prophet. Ngim lah ban kren tad burom ïa U Jisu, namar ngi don bun ki blei katkum ka jinglong kaba ma ngi im ha kane ka ri jong ngi ha ka pyrthei. Ngim lah ban ïohsngew ïa ki jinghikai shaphang bun jait ki blei bad u ong U Blei jong ngi u long ujuh. Ngim lah ban ong U Jisu u long ujuh. Hynrei ngi dei ban dang ban sngewthuh U Jisu u long U Blei shisha, namar ka rukom ba u la mihpat ka long ïapher shispah shah na ka jingmih jingim kaba ki briew ki ïoh. Ka jinglong jong U Jisu ka long ïapher shispah shah ban ïa kano kano ka jinglong kaba ngi lah ban mutdur ha kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw U Jisu u long u Khun U Blei. Dei na kata ka daw U Jisu u long U Blei ba shisha. Dei na kata ka daw ngi dei ban shaniah ïa U Jisu bad ngeit ha U Jisu. Nangta, haba U Jisu u la mihpat na kiba ïap, kaei ka jingdawa jong U Jisu na baroh ka pyrthei? Ïa ka jingdawa jong U Jisu ba la mihpat ka long ba ngin kylla kaba mut. Jingkylla kaba mut ka long ka kyndon ba nyngkong duh, ba nyngkong duh kaba man la kiba ngeit ki dei ban ïaid lem bad. Jingkylla kaba mut. Lehse don bun hapdeng jong phi ba shong hangne, phi ong ngi ngeit ha U Blei. Lehse phi ong ngi ïeit ïa U Jisu. Lehse phi ong ngi kohnguh ïa U Jisu. Hynrei ngi dei ban sngewthuh, haba phi ong ngi ngeit ha U Jisu, ne ngi ïeit ïa U Jisu, ne ngi kohnguh ïa U Jisu, kata ka jingkohnguh jong phi, kata ka jingïeit jong phi, kata ka jingngeit jong phi, ka dei ban pynlong ïa phi ban kylla kaba mut. Kylla kaba mut, kaba mut, ym dei shu ong da ka kyntien, nga la bakla, nga la klim, nga la dih buaid, nangta la dep ki kam. Hynrei kylla kaba mut ka shisha kaba ka jingmihpat U Jisu ka dawa na ngi ka long, ngim dei ban leh shuh ïa kaba ngim mlien ban leh haduh mynta. Kaba mut, haba phi leit pla pop ha u lyngdoh, nga la dih kiad, kata ka jingpla pop ka dei ban mih na ka dohnud jong phi, na ka jingrai jong phi, naduh mynta, ko Father, nga la rai kut ban ym dih kiad shuh. Lehse phi leit ong, nga la dom bad ka lok. Lehse phi ong, ngam ju kren bad ka lok. Haba phi leit pla ïa kata ka pop, nga la dom bad ka lok, ngam ju kren bad ka lok. Phi dei ban don ka jingrai ha ka dohnud jong phi, Father, naduh mynta ka sngi nga rai kut ha khmat jong me bad U Jisu ba ngan sdang ban kren, ngan sdang ban ïasuk, ngan kren, ngan sdang ban map. Hynrei ka jingpla pop jong ngi kam ju urlong kumne. Kaba mut, bun napdeng jong ngi ngim ju kylla kaba mut. Lada ngim kylla kaba mut, ka jingma ka long, ngin ym ïoh ïa u soh jong ka jingmihpat halor jong ngi. Lada phi long ki briew bym ju leit jingïaseng. Namar bun napdeng jong ngi ngi leh kumta, namar ngi long ki briew ba leit tyngkat, tyngkat, tyngkat. Ngi long ki briew ki leit teng teng. Mynta phi sngewthuh ban pynbeit mass ngi U Trai ka long ka pop. Nangta phi leit pla pop ha u lyngdoh. Father, la saw tylli ki sngi U Trai nga la pynbeit mass. Kaei ka jingkwah jong phi? Balei phi pla kata ka pop ha u lyngdoh? Namar phi la rai kut naduh mynta ngan ym pynbeit mass. Hynrei kaei kaba dang jia ha ngi, wat hadien ba ngi pla pop kumne, ngi dang leh kajuh. Ngi dang leh kajuh. Haba phi dem khohsiew ban pla ïa ka pop, phi la sngewthuh hi, lashai ruh ngan leh kumjuh. Haba phi dem khohsiew ha khmat u Father, phi ong Father nga dih kiad. Hynrei phi don ha ka jingkwah jong phi, ngan sa dih biang. Lehse phi leit pla pop, nga la tuh. Hynrei phi don ka jingthmu biang, ngan tuh biang. Lehse phi la don ka pop, phi la hap kurim. Hynrei phi don ka jingthmu biang, ngan leh biang kajuh. Kaba mut, ka jingpla pop jong phi bunsien kam ju ïalam ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Jingkylla kaba mut ka long ka jingrai skhem hapoh jong ngi ban ym leh shuh kata ka pop. Te phi lah ban puson ïa lade, katno ngut napdeng jong ngi ngim ju kylla kaba mut. Katno ngut napdeng jong ngi ngim ju ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka jingmihpat jong U Khrist. Katno ngut napdeng jong ngi ngi shu thok. Kaba mut ngi dang shu thok. Ngi thok ki briew, ngi thok U Jisu, ngi thok U Blei, ngi thok ïa ka balang bunsien. Te phim lah ban mutdur. Lada phi ïai thok ïa U Jisu, ïai thok ïa U Blei, lada phi ïai thok ïa ka balang, phin don jingmyntoi ïa ïa da kata ka jingleh jong phi? Phi ïoh jingmyntoi kumno? Phin ïoh jingaiei kumno? Ngam tharai phin ïoh jingaiei. Na kata ka daw U Jisu u ong ha ka gospel mynta ka sngi, nga kwah ba phin long ki sakhi na ka bynta ka jingmihpat, ka jingsakhi na ka bynta ka jingmihpat ka dei ban pynmih ïa u soh jong ka jingmihpat. Ba dei ban pynmih ïa u soh jong ka jingmihpat. Bad u soh jong ka jingmihpat ka long jingkylla kaba mut bad jingmap ïa ki pop. Jingkylla kaba mut bad jingmap ïa ki pop. Katno ngut na pdeng jong phi phi ïoh soh jong ka jingmihpat? Katno ngut ki long kum i phi lah ban ong nga dang ïoh soh jong ka jingmihpat? Katno ngut ba shong hangne phim ju kren bad ki para briew? Katno ngut na pdeng jong phi phi shem jingngeh ban map ïa u lok? Phi shem jingngeh ban map ka lok? Lehse don ki shynrang ki rangbah shong hangne. Lehse don ki khynnah samla hangne. Katno sien phi la kular ïa ki kmie ki kpa, ngan kylla noh ïa me, ngan kylla noh ïa me. Hynrei phi sa kajuh. Te kumno phi lah ban ïoh ka soh jong ka jingmihpat jong U Khrist ha ka jingim jong phi? Ryngkat bad ka jingkylla kaba mut, ryngkat bad ka jingrai jong phi, phi donkam ruh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ujuh U Mynsiem Bakhuid uba la pynmihpat ïa U Jisu na kaba ïap, u dei ban sdang ban treikam hapoh jong phi ruh, ban pynmihpat biang ïa phi na ka jinglong jong ka pop. Lada phim treh ban kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, lada phim treh ïa ka jingaiei jong U Mynsiem Bakhuid, lada phim kohnguh ïa ka jingaiei jong ka jingmihpat ha ka jingim jong phi, wat nym ong shuh ngan kylla kaba mut. Wat nym ong shuh ngan map. Phi shu tok. Phi shu tok. Phi sngewthuh ne khlem sngewthuh? Phi sngewthuh. Nga tharai kito kiba sngap kin sngewthuh, kito kiba ïohthiah kim sngewthuh. Namar don ki briew kiba rai ban sa kajuh shi kajuh ka jinglong baroh shi jingim. Nangta phi ong ngi im ïa ka jingim babha. Don bun ki briew ki ong, wat lada ngam leit mass, wat lada ngam leit sakramen, wat lada ngam kylla kaba mut, nga leh pop aïu? Don ki briew ki ong, wat haba nga sah ha ïing, nga leh bha ïa ki briew. Don ki briew ki ong, nga leh bha ïa ki briew. Ngam ju leh sniew ïano ïano, ngam ju leh sniew ïano ïano. Nga leh bha ïa ki briew. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, tang lada phi leh bha ïa ki briew, tang lada phi don ka jingbha hapoh jong phi, phin ym ïoh ïa ka bneng. Namar ban ïoh ïa ka bneng, phi dei ban ïaid lem bad U Jisu. Lada phi long u briew babha katno katno ruh, lada phim ïaid lem bad kane ka jingtyrwa jong U Jisu, phin ym poi sha bneng. Lehse phin leh bha ïa ki briew, phin sa kut. Lehse phin leh bha ïa ki briew, baroh ki briew ki ong, une u briew babha. Wat lada um leh jingïaseng, wat lada um leh pla pop ruh, u leh bha ïa ngi. Haba don jingeh ïa u wan beit. U dei uba nyngkong uba wan haba don ka jingjia ïap ha ïing jong ngi. U dei ma u u sdang ban trei nyngkong. U dei u wan ban ïarap ïa ki kam ïing kam seng. U dei uba peit ïa ki kur jong ngi. U dei uba leh bha ïa ki imlang sahlang. Kata baroh ka sa kut ha ka imlang sahlang hangne. Phi leh bha palat. Phi long u briew babha tam. Tang kawei ka jingduna ka don ha phi, phim kwah leh jingïaseng. Baroh kiwei pat ki kam u long uba nyngkong, ka long kaba nyngkong, ka leit ïarap baroh ki briew. Hynrei na ka bynta kata ka jingleh bha jong phi, ki briew ki la siew kylliang ïa phi. Hangne ha ka pyrthei. Hangne ha ka pyrthei la ïoh ïa ka jingsiew kylliang ïa phi. Lehse ki nai ïa phi, ynda phi la dep kam phin ong, ba phi la trei shitom mo, shim noh, kane, leit dih kiad noh. Namar nga tip phi don kane ka jinglong ruh, ynda la dep trei shitom, phi dih kiad. Shim, nga ngam dih kiad, hynrei phi dih kiad noh. Phi la ai 500 tyngka ha ka kti jong u, khublei shibun mo ba phi la trei shitom. Barabor phi wan ïarap ïa nga, ka la kut, ka la kut hangto, da kata ka 500 tyngka, u la buh ha ka kti jong phi. Palat ïa kane, phim don ei ei haba phi ong nga leh bha palat ïa ki briew. Lada phi ong nga ïarap ïa baroh ki briew, ka la kut hangto, lehse kin ong, ko bah, khublei shibun, ko longkmie, khublei shibun, man ka por haba nga donkam ei ei phi wan mareh beit, khublei shibun mo. Ba da lehse haba don ki sngi kha jong ki khun kin khot nyngkong ïa phi, kong wan mo, mynta ka sngi ka dei ka sngi kha u khun, wan bam ja bad ngi janmiet, ka la kut. Da kata ka jingbam ja, da kata ka pisa ba ki la ai ïa phi ban dih kiad, ka la kut ïa ka jingbha jong phi baroh. Palat ïa kane phim bat cross. Na kata ka daw ko hynmen ko para, bun ki briew ki ong, oh, khlem leh jingïaseng ruh nga im bha kein, ngan leh pop aïu. Ka pop jong phi ka long, phim pat kohnguh ïa U Jisu, phim pat pdiang ïa U Jisu, phim pat pynbha ïa ka jingim jong phi katkum ka jinglong jong ka jingmihpat jong U Khrist. Phim pat ïoh bainong ei ei na bneng. Phi dang ïoh bainong na ka pyrthei. Te bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki long kiba im na ka bynta ka bainong jong ka pyrthei, ym ïa ka bainong jong ka bneng. Kane ka long ka jingma jong ki Khristan mynta. Nga la ong ha kaba sdang jong ka Mass mynta ka sngi, pynkreh bha. Ka thma ba lai ka la kylla ban sdang. Namar Iran la pynter mo, la ïa ka bom halor ka Israel. Mynta Amerika la maham, lada Amerika la kata Iran, Russia kin sa kyrshan ïa ka Iran, China kan kyrshan ïa ka Iran, bad baroh ka Muslim world kan kyrshan ïa ka Iran, bad wat ma ngi India ruh dei ban kyrshan ïa ka Israel. Namar ngi long paralok. Kaba mut, wat nym tharai ka jingim kaba nangne shakhmat ka long kaba suk. Wat lada ki briew ki ong ka long kaba suk. Wat lada phi ong ngam don jingeh ei hangne. Nga ot duma naduh mynstep haduh janmiet, nga ïoh shibun pisa, nga la pynbiang ïa ki khun, ka jingeh aïu nga don. Hynrei kynmaw, nga la maham, phim ju wan ïa ka convention te leh kumno, ngi kine ki sngi jong ka convention, nga dang maham ïa phi kaei kaba dang jia ha ka pyrthei. Hynrei ngi phi ki mawklam, khun mawklam phi long ba lui lui ba shida palat, phim kwah ka ban sngap kum kine baroh, te ka shong ha phi. Lada phi kwah ban sngap, phi lah ban sngap ruh na ka YouTube ïa kaba nga kren. Te ka jingjia sawdong jong ngi ka long ka jingmaham ïa baroh ki briew babha, kiba pyrkhat ki long babha. Namar ki khun mawklam ki long babha barabor. Lada ngim leit jingïaseng ruh kam lei lei. Namar ki long babha, ngi leh barabor ïa ki kam babha. Dei ne ym dei? Ngi leh babha. Te na kata ka daw lehse phim kwah ban ïajan haduh katta katta bad U Jisu, lehse phi tieng, lada nga jan palat ïa U Jisu ruh kam long, lehse ki briew ki kheiñ kumno ïa nga. Te ngan bun noh ïa ka boundary. There's a healthy distance from Jesus. We keep a healthy distance from Jesus. Bun ki khun mawklam ki keep that distance. If lada nga jan palat U Jisu ruh ym long, lehse ïoh ngan kylla long riewblei, riewkhuid, ba ma. Te nga jngai khyndiat, pyndep malu mala ïa ka riti niam, nangta sa im noh. Kane ka dei ka jinglong. Hynrei kata ka por ka la kut. Kata ka por jong phi ka la kut. Kata ka jingpyrkhat jong phi ym don poida ei ei, ym don dor ei ei shuh. Na kata ka daw, ka jingpynkhreh sawdong ka pyrthei ka la pynkhreh tang kawei ka phang mynta, kawei ka phang ka long jingwan ba ar U Jisu. Jingwan ba ar U Jisu. Ngam lah ban ong por aïu, namar U Jisu u ong wat u Khun u briew ruh um lah ban tip ïa kane ka por. Hynrei ïa ki dak ki shin kaba U Jisu u la ong ha ka Baibl, ka la urlong mynta. Phi ïohsngew shaphang ki thma, phi ïohsngew shaphang ki jumai, phin ïohsngew shaphang ki jingïaumsnam, phin ïohsngew shaphang ki klam, phin ïohsngew shaphang bun ki jingjia ba phylla. Kine baroh ki dang jia. Ha kaba sngewthuh ïa ka Baibl kumne nga lah ban ong, lehse ka por jong ka jingwan ba ar U Jisu ka la jan dei. Te mynta, lada ka jia kum kata ka jingjia, phi pat phi don ha ei mynta? Haduh katno phi la khreh? Haduh katno phi la khreh na ka bynta ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingwan ba ar jong u? Na kata ka daw nga buh ïa phi ha khmat jong phi ïa kane ka jingkylli. Phi dei ban puson. Phi dei ban rai. Namar balei? Bun na pdeng jong phi, phi dang ïohthiah. Bun na pdeng jong phi, phi im ïa ka jingim. Ym ju leh sniew ei ei ïano ïano. Hynrei bym ju leh bha ruh haduh katta katta ïano ïano. Ym ju leh sniew ïano ïano ruh. Ha kajuh ka rut, ym ju leh bha ïano ïano ruh. Te marpdeng. Sngewthuh, kane ka jingim marpdeng kan ym seisoh. Lada phi kwah shisha ban ïamad ïa ka jingbishar U Jisu, phi dei ban ïaid ryngkat bad U Jisu ba la mihpat. Phi dei ban ïaid ryngkat bad ka balang. Phi dei ban ïaid ryngkat bad ka jingriewblei baroh kaba balang ka tyrwa. Lym kumta, phin sa babe, phin sa tied ïa ka shadem, phi ong ngam poi pyrkhat ba ka long kumne. Kito kiba sngewthuh, kito kiba sngewthuh ïa kane ka rukom ïaid jingaiei, pynbha ïa ka jingim jong phi, kham jan bad U Jisu, wat nym jngai palat na U Jisu, bad baroh ka lad ka lynti kaba U Jisu u tyrwa ha phi, phi dei ban pdiang da kaba khner baroh ar kti, nangta ong Jisu, nga kloi ban im ïa ka jingim kaba me tyrwa ha nga, nga la sngewthuh ïa ka dak ka shin sawdong, bad nga sngewthuh ka dei ka por ba nga pynkhreh, lym kumta nga sngewthuh ba don ka jingma ïa ka mynsiem jong nga. Ym dei mynsiem jingma ka doh jong phi, hynrei jingma ïa ka mynsiem jong phi. Ai U Jisu u nang pynsngewthuh ïa ngi iwei pa iwei halor kane ka pang, ban im ïa ka jingim bad U Jisu ba la mihpat, bad ban kynjoh ïa ka jinglong jong phi sha ka kyrdan jong U Jisu, ban dup long kiba la khreh man ka khyllipmat jong ka jingim ka jong phi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin dup lah ban sngewthuh ïa ka dak ka shin kaba dang jia sawdong jong ngi, ban dup pynkhreh ïa ka mynsiem, ba ngin ym long ki mynsiem ba dier, hynrei ngin sa long ki mynsiem ba ha khmat duh, ban ïoh lut ïa ka jingaiei kaba tyrwa lyngba ka balang. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ïing. Ngin shim ka nambar 361. 361. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi uba la phah ïa U Khun ba marwei jong u sha ngi ki briew baroh ba ngin dup kylla kaba mut na ki pop. ban pdiang pura ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin ym thait ban ïalap ïa ka jingisynei U Blei ha ki briew ba la pynkhamti ha ka jingsumar jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ka jingpyrkhat katno sien U Blei u la map ïa ki pop jong ngi, khnang ba ngin dup map ïa ki jingbakla jong ki hynmen para jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba da kaba ïaleh ban nang tip ïa U Blei kham bha, ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa u ksuid uba pynshoi ïa ngi sha ka pop. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito na ngi kiba la pdiang bymhok ïa ka sakramen jong ka jingpynïasuk, na ka daw ka jingbymkylla ka bymut, ne bym don jingkhuslai ba shisha, ba kin ïaleh ban pynlong noh kloi katba lah ïa ka jingphla ba shisha. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta bun ki briew kiba im ha ka jingim ba pop, ba kin pdiang ïa ka jingmap kaba U Blei u la theh sbun ha ki, ba kin dup tip ïa ka jingbha U Blei, khnang ba kin dup ïeit ïa u baroh shi lynter ka jingim jong ki, hadien habud. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. U Kpa uba ha bneng, ngi ïaroh ïa me ba me la phah ïa la u Khun ban pynpaw ïa ka jingbha jong me. Ngi ainguh ïa me ba me la ai ïa ngi ka sakramen jong ka jingpynïasuk, da kaba ngi ïoh ïa ka jingmap bad ka jingim jong me. Ïarap ïa ngi ban long kiba bit ïa ka jingisynei bad ka jingïeit jong me. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Sngewbha shong. Ka nombar 385. 385. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ngi kyrpad ïa ka jingtyrwa jong ka balang jong me kaba risa kmen, bad kumba me la ai ha ka ïa ka daw jong kat kane ka jingkmen, kumta ruh to ai ïa u soh jong ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Um ju pep ban tyrwa ïa lade na ka bynta jong ngi, bad u ïada ïa ngi da kaba ïai ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong me. U long u jingkñia u bym ïap shuh, u Khun langbrot uba la shah pynïap shisien, uba im junom. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingaiei ka jingkyrkhu halor jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup ïoh ka jingaiei ban kylla kaba mut. Ngin duwai na ka bynta bun ki hynmen ki para jong ngi ki bym patiaw ïa ka jingdon U Blei, ka jingïeit U Blei, ba ma ki ruh kin ïoh ka jingaiei ban kylla kaba mut. Ma ngi iwei pa iwei ngin nang ïoh jingaiei ban long kham riewblei ban ïa kaba mynta, ban nang jan bad U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid halor ka Middle East, halor Israel, halor Iran, halor baroh ki ri bakhlaiñ jong ka pyrthei, America, Russia, China, bad baroh ki ri markap jong kine ki ri Middle East, ba kin nang ïoh ïa ka jingstad jong U Blei, ban ïeit ïa ka jingsuk, ban ïa ka thma. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ngan aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingaiei kaba ngi thrang, ba ngin nang ïoh ka jingaiei ban ïajan bad u Jisu, ban long kiba shitrhem, ban long kiba khuid, ban long kiba shaniah shitrhem ïa u. Duwai ruh na ka bynta ka Middle East, na ka bynta ka Israel, Iran, bad baroh ki ri kiba kyrshan markylliang, ba kin nang ïeit ïa U Trai, ba kin nang wad ïa ka jingstad jong U Blei hapdeng ki jingim babun. Ngi duwai na ka bynta ka ri India, ngi duwai na ka bynta ka election, ngi duwai na ka bynta ka sorkar kaba bha katkum ka mon jong U Blei. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar jong me ka long ka hima, jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ngin shim ka nambar 203. Ka nambar 203. Na ka bynta ka met bad ka snam ba U Jisu u la ai ha ngi, to ngin ïa ong lang. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngin shim ka sla 165. Ka sla 165. Ko Mynsiem U Khrist, to pynkhuid ïa nga. Ko met U Khrist, to pynim ïa nga. Ko snam U Khrist, to pyntep ïa nga. Ko um na U Khrist, to sait ïa nga. Ko jingshah lehbeiñ U Khrist, to pynkhlaiñ ïa nga. Ko Jisu babha, to shahshkor ïa nga. Hapoh ka jingbym jong me, to ai ïa nga rieh. Wat shah ïa nga ban khlad noh na me. Nga u nongshun bymman, to da ïa nga. Ha tmier ka jingïap to khot ïa nga. Bad to ong ba ngan wan sha me. Bad ryngkat bad ki riewkhuid jong me, ngan ym ïaroh ïa me junom la junom. Amen. Ha khmih, ko Jisu babha bad bathiang tam, nga dep khrup ha khmat jong me. Bad da ka jingkhlaiñ ba shitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga duwai ban kyrpad ïa me, pynshong ka dohnud jong nga ïa ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, ka jingslai ba shisha na ka bynta la ki pop, bad ka mon ba skhem ban leh baroh. Bad ba hapoh lade hi, da ka jingïeit ba jylliew, da ka jingkhuslai mynsiem, da ïa pynsan ïa kita ki san tylli ki jingbym bakordor tam, da kaba kynmaw ïa kito ki ktien kiba U David nongïathuh ba, sa sdang ba nga kren shaphang jong me. Ko Jisu babha, nga sam ïa ki kti bad ki kjat jong nga, nga ñiew ïa ki jingim jong nga baroh. Ngin bteng ka sla 101, ka jingduwai na ka bynta ki lyngdoh jong ngi. Ko Jisu, to peit ïa ka jingsngew ïeit na la ki jong ki lyngdoh. To pyndap ïa ki da ka jingpynrem kaba khuid na ka bynta ka la ka jong ki lyngdoh. Wat shah ba ki kti ba la pynsleh jong ki kin pynngit, ba ki ktah man ka sngi ïa ka met bad ka khia jong me. Wat ai ba ki rmiang jong ki kin dei jakhlia, ba ki saw ka snam bakordor tam jong me. To riewkhuid ïa ki dohnud jong ki bad ka pyrthei. Namar ba ki don ïa ki jaka bneng jong ka jingpynlong ai jong me. Kyrkhu ïa ki jingtrei jong ki, shisha suk ai. Ai kito kiba shakri ïa ka pyrthei. Ïa ki jingkyrmen jingkyrmen. Amen. To ngin ïa duwai. Peit da ka jingsbun ïa u paid jong me, ko Trai ngi kyrpad, bad to ai ba kito ïa kiba me la mon ban pynthymmai da ki jingmaïa bymjukut kin ïoh ïa ka jingmihpat sha ka jingbym ïap shuh jong ka doh ba la mang na ka bynta ka burom, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei uba da ka jingmihpat jong U Khun ba la kha marwei jong u, u la mon ban ai ha phi ïa ka jingaiei jong ka jingsiewspah bad ka jingkham khun, un ai ha phi ïa ka jingkmen da ka jingkyrkhu jong u. To uta uba lem bad ka kam jingsiewspah jong u, phi la ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka jinglaitluid bymjukut, un ai ha phi ka bynta ha ka nongpateng bymjukut. Bad to ma phi kiba la mihpat lypa baduh ha ka baptisma lem bad ka jingngeit, kiba im hok im sot ha kane ka pyrthei, phin ïalong kawei baduh ha ka ïing shongneh ha bneng. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Sngewnguh.